Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kertong ka National People's Party natura ka Agatha ke sangma hakasngi baar kala ai khuplei Kitbok ya ukertong ka Seng Congress u Saleng sangma u balajab persya ya ka haka election MP Lok Sabha menta usnam. Haka jingnyo vote ka bala penong haka saw tarik jileu arja alpusau ka Agatha kala sya remno u Saleng harin bakala sya jiet kum ka MP la laisin natura. U Saleng ulayo hadu lailak prapulai hajar khandai spa khat khandai vote but ula job haki arpulai naki arpusau tali ki constituency MLA nari lum garo haka weipat kaliang ka Agatha ka bala job ya ka election MP ha usnam arja khat khandai kala yo arlak arpupra hajar henduspa nyupupra vote but kala syarem dah hadu shilak sanpusan hajar arspa sau pawei vote haka jingtho bakala bu harinsan Facebook ka Agatha kala ong kala long ka buram ban syakri ki Paidbah ka rilum garo kum ka MP ka jongki bat ngasngungu ya ka kabu bala ai hanga wat langa klem job haka ni election ngan beteng ban syakri ki Paidbah ka rilum garo bat Meghalaya haka nuka rukom ka bangala haka juga por kala ai khublei ya ka Seng NPP bat ya baro ki bala kershan ya ka nalor kata kala ai khublei u Saleng bat ka Kyrmen ba Ïalam bha ya ki Paidbah